khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Khynroo Khyllood Committee Seiñraij Jowai ryngkat ka jingtreilang ka Dorbar Niam ha ka 21 tarik Jylliew ka la pynlong ïa ka jingkynduh lang ba kyrpang ha madan Kñia Pyrthat Dulong Pohali. Ïa ka jingïalang la pynïaid da u Bah Raymond Nartiang, Pator ka Raid Jowai, bad la ïoh ka nguh Blei nguh Syiem na u Bah Sambun Siangbot, Langdoh ka Raid Jowai. Ki samla kiba ai jingkren ki long u Seiñ Miki Lato, Seiñraij Jowai, uba la kren halor ka phang ki Khynroo Khyllood ha ka tip kur tip kha, u Kune Miki Passah, Seiñraij Ummulong, halor ka phang ki Khynroo Khyllood ha i Maya Niam, bad u San Hiwot Kyndiah, Seiñraij Shillong, halor ka phang ki Khynroo Khyllood ha ka sngi kylliang ka nongkylliang. Kaba kham kyrpang shuh shuh ha kane ka sngi dei ka jingïoh lad jong ki samla ban pyni ïa ka sap ka phong lyngba ka jingïakop tied bom, katba na ka bynta ki samla kynthei la pynlong ïa ka jingïakop ka siang ka pha, kaba dei kawei na ki jingleh niam ba kyrpang jong ki khun ka Niamtre ha man ki ïing ki sem ha ka por Behdeiñ Khlam. Lyngba ka jingriew ka bom, ka dorbar ka la long kaba shongshit bad shongkun shongkhia, ha kaba ki samla na man ki dong ki la kiew rynsan ban pyni ïa ka sap ka phong bad ka rukom pyndep niam ha ka por Behdeiñ Khlam. Shuwa ban poi ka bynta kaba kut jong ka jingïakynduh lang, u Bah Wamlin Pakynteiñ, Kñia ka Kur Pakynteiñ, kum uwei na ki riew rangbah ka raid, u la kyntu ïa ki samla halor ka phang i tip niam tip rukom ki Khynroo Khyllood wa man i ku ka Niamtre. Ki dong ki shnong kiba ïashim bynta ha ka jingïakop tied bom ki long ka Panaliar, Lum Kyrwiang, Dulong, Lum Ïongkjam, Twep Pale, Lum Pyrdi Ïongpiah, katba ha ka siang ka pha ki long ka Panaliar, Lum Kyrwiang, Lum Pyrdi Ïongpiah, Dulong bad Lum Ïongkjam. Kamon u mane ki tip kur tip kha. Ym em jingthoh iba chi hei toh wa kamon u mane ki bru kiba tip lu tip lai. Ym em jingthoh iba chi wa kamon u leh ïa u mane ki bru kiba kamai ïa hok. Neibhah ite em wan ki dak ki chin kiwa pynïoh kiba ki ka ki blai. I wa ïoh u ïoh sakhi da ki khmat ki ïong i, lada i mane kiba leh tam, lada i mane kiba bakla, hei lai luti hei jingim ïong i, lane u ong ka i ïa ki adong blai. Em kam i ong ngam ïalui pyrkhat ïa ki hukum wa em ha ki hukum ïong u Blai. Pynchong nongrim katkam ka hukum, kamte em kam u leh pyndep. Kam u ong ka phang, ka sngi kylliang ka nongkylliang, toh kawei kawa em kam tam, wei kawa kongsan tam ha i ki Niamtre. Neibhah wa hikai ko ïa i wa kamon u im i ha kawa ïarap kylliang wei wa chan kylliang. Dei wa ïarap i nei por shei por, naduh i por iwa sñiawbha lane iwa sñiawsih ïa ki lok ki jor ne kiwa la jan la jngai. Ïoh suk bha u peit kam ki khon ka Niamtre. Dang ïeh skhiat i u pynneh u pynsah ïa kata u ong i ka sngi kylliang ka nongkylliang. Ne wa ïohi u ong u leh wan i iwa da pynneh iwa da wai ïa nga ïa phi. Kam ki khon ïong ñiaw sa wa toh u pynneh ïa kine ka niam. Neibhah ite du ba kha cha ba kha i em ka niam ba pynneh. Naduh i buh bamra ka nuksa ha ka sepsi. Da ba khleh da taya. Neibhah wei leh kane toh ka niam u ong i maya em chwai ne wa buh ne wa phra. Ym toh da wa duh ki pho ne da wa duh ki ïa. I maya niam maya rukom ïong i ki khon ïong ñiaw sa. Ym chong ni le dukat hi te i maya. Kam ïoh i ni ki bheh u sien ïong. Em kam le u pynïui ne em kam le i u sam i ïong hok hak na u sien. Ka i ka ka niam. Ka niam toh ka luti suk pyrthai. Kawei i kam i khon ïong ñiaw tre bud i hukum bud i ka dong.